Thế cái bầu play của ông như bằng gì đây cái các bạn con yang ni các tiếng các trong play các keren sai và play là thao yang ni hak dor các trong uhi là thao yang ni hak dor các trong uhi idan ya các dor các trong play am tang bằng idan ya các dor các trong play idan ya các hok idan ya các bor but ya kan ni là dua no namar ki pop ki jongi room kalau nong kapalai kat kapal apply bangila hap no kata ka pop but ngila dule no ka brom ya ka bor ke jong blai ngila dule no kata ka hok ke jongi ngila du no ya kata ka jing put slek ke jong try ngi kum ki khun ki pakup kata ka dur ke jong blai rai aingo u jesu baling ba jong u ngi yo pat ya kata ka hok ke jongi ka right balong ki khun ki jong blai buôn xiên nè xí, à bây giờ hấp hay có pop nghi xạ hay cái chính xạ tệ, hay cái chính quạ cho clear trong cái pop, anh ông nghe phi, là phi phim lạ ban lạnh, phi đơn cam yêu Giêsu hay cái chính cái trong phi, phi đơn cái chính xạ tệ, hay cái này cái chính đi cái bát niêu, mình xiêm bám man cái tệ linh ba cái tai cái chính đi cái bát niêu cái đơn cam yêu phi phim phai sụt rai, và phim pan như cái bor cái trong, pan như cái hot cái trong kum ki khung ki jong blai bat phila ban be ban yele ban yakhuni kita ban na ki galatia kal nong ka balai ka khat ka ba arpun ri ki kintin ki ba ong kum ni namar phi baro philong ki khun u blai da ka jinget ha u Christ Jesus namar kat ki ba na phi ya ki bala pen baptis ha u Christ phila kup ken ya u Christ namar phi baro philong ki khun ki jong blai lada pinget hau Yesus. Bat kat kita ke belapen baptis kai ke baja. Lapen kup ipi, la kup ken da Chris ngi don yu Chris. Ngi yo biang kita ke hok ke jongi balong ki khun ki jong ublai. Ka dau baro ke dei na Yesus u belapen yo yangi. Ba u Yesus u dei tang ma u kalenti ka jinget. Ne kalenti su pa om don nanu pat ke bingila ban lek. Ne ban le ikam ke babha bingila ban sya priang da ublai. Henry ngila ban poi su try ling ba Jesu bat tang ling ba Jesu bat ha ngila long ki khun ki jong blai nya ban kla ka ba mut sti ka jong blai kran chai nya ban kla ka ba mut phya ban i ki ba snio phya ban ya khun persya ka jing snio ban le ka ba ba phya ban nget how Jesu phya ban pen baptis bat kum juru ka jing yo diang yu mesti ma khun kum ka jing shon sharp và phi long ki khôn ki jong blai bat ha bangi long ki khôn ki jong blai ni dan ya ka hok bat ni dan ya ka bor ni dan ya ka hok bat ni dan ya ka bor bat kani ka bor bat fi pen na Lucas kal non ka ba shi po ka khot ka ba ka khandai bat arpo ka dei ka ba wan suki na ki nong yalam u Jesu dan ni senram bat dan ru sa nyau pongut ki ba buat yu bat kini ki senran ulah hikai ki buat yu ulah hikai bat ulah ai ki kata ka hok ban ngi kadan ka jinga thu ba kini anda kilasan Jesu ulah ibet iki bekin pha syakathama kila lek ban yale persyak min simbaman bat anda kilawan ya thu ya ki kamba ki kampla ka ba ki le ki job iki min simbaman Jesu ulah menjur kata ulah ho ngai syaitan ulah hap na beneng kum kan le but Jesu uklam pelet jingmot han ha kita ki kamba ki kampla ki ba maki ki yathu ba ki le henry ka bastanat kalong ba khat ka ba arpo ka yathu but what command ba ki min sim la pendem ha po jong pi henry tu command namar bala tho ya kerteng ka jong pi banang command ken bala tho ya ki kerteng ka jong pi banang buon sian ha kini ki por pram ngai ni Sutanat ye ki kamba ki kampla kaba yo snow kaba ki brio ki le ban pen khia you know ngam don jing persya khniat ru ki jing pen khia ka jong trai ling ba ki sakri ki jong trai tamba ki de ki bangim te banda ple jing wat than kita mau Jesu wang wat command henry to command bala tho ye kerteng ka jong pia beneng kum ki khon ki jong trai kini ki senran ki dan yu nong yalam u balang Jesu
Bat kum ki banget hakini ki por ki bamenta. Kidan kinong yalam ki bau blay ula penia kendo haga jing ki jong pi. Ila abanong kinong yalam jong ka balang. Penum ya kendo yaki sendat ne by accident. Nak kanu ka jing jaring khat en rei pi kendo yaki nak ka jing yalam nak ka jing penia kendo ka jong try nak ka jing jet ka jong try bulong unong yalam unong kmi ya pi. Banlong kinong kmi ik pi. Pihak ban syak skor iki. Pihak ban syak skor. Marki ki tip kambaha. Lek si pihak ban lech si ki babon kinang duai. Ki ba duai. Ne ha ke jing ke jing lek pihak ban lech si bun. Pihak ban wat si bun ke jing ram. Kin mau. Konsol ya kinong ilam. Konsol ya kinong ilam. Ya keren ya kinong ilam. Ya tu ya kinong ilam. Ngamut ban lek kum ta, ngamut ban lek kum ta. Kam tam ha ka be dei ba ke jing mar ngilak ban lek ranya dia. Ngilak ban lek ranya dia. Dia kum ki banget. Kum ki banget. Ujisu haba kini kisenran ki wan ki tu ya kamba kam pla ka ki lek akrteng ke jong try. Ulah smoke kemen sibun. Tamba kwa ban pelet jemut kita mar kita kim dei ke badan kam than. Lek sing ngilak ban kum nom ta ka jing pen khia. Ya ki ba pang kam da dei ka ba dan kam than. Ngam Bakam long kepada kam, hendak kata kam dah day kebak khmat ke day, hatu ya kerteng ke jong pi lathok ne em, hake hima, hatu kerteng ke jong pi lathok ne em habneng, kata ke day kebak kong santam, busian hake jing ke jing ele, hake jing ke jing ele, kebak buon ki kristan, kinong buat ke jong try, kam tam. Anda kila mat ya ke jing pang ke jing stom tang ban suyo ya ke jing kot tang ban suyo ya ke jing kot jing kia ki wat ikinong irap ki pha ki klet no i ke jing ke jong ki let sakinong duai kinong pirat ki ba peniap usiar peniap ki ba penpat dak peleng ki ba ai du khao ki ba ai dak om ano ngai pi pihak ban perkhat ba pihak ban perkhat ba Lari kenal ya kejingan tu kena jong job. Lari puli ya barok ke kitab ke jong job ni sengau tu ba amdan unu bayat lingba. Kejing em ke bau job umat. Kejing pang kejing sitam. Kejing ele. Kejing du kejong kejing yap jong ki kuan ha kejing ni. Kejing du kamai ke kaji. The day ni ha kani kapur ngi long la don balik kam sni ngi la lek ban phat duai na man ngi tieng bayo mental ting la don ye ka jingpang ko mujub yen sayap no ngi tieng ngi klet no ek ta ka jinglong kristan ngi klet no beki don kinong yalam ngi haban konsol ban ong ki elder ki jongi bangin phat duai haki ngi klet no eki ngi pet no sikwi kiwe ngi stunat iki tu ki balik iki kamba iki kampla pranget usiar bayok piduk no ya ke kerteng ke jong pi habneng namar balai hendela subang i kamba kampla ila shania haki brieu ila klet no yo jisu bonsien kinong ilam ki de bah khmat ki ba i ki ba kwa pi ban san hateng teng pim da i than ki kum ki ba khmat kum ki ba don bor kum ki ba krawbor la ringi pet na ki senran ke jong jisu judas da i than yo jisu bulong ubabet ban buat wong jisu le klumar babon objek ya ka bau jisu le balai bah ban the ek tu ko panyang ha ki sakjat ki jome balai maash ki baduk ko bas ngau dei bah re jisu utip kham bah ya ki utip kham bah yu judas utip kham bah ya ki nong buat hadu kat nu ka kerdan jong kata ka jingstan ka bakin jam sim kedan Bursian ni kinong yalam ni setenat ban habang yalam ino ni kwa iki kinong hakmat teng ida yala di hadin ban Kristian iki ni iki bakin kieu khamtam ha ka jinget ka bakin jam siang hateng teng ila long hadu kata baki ino yang ikum ki batlat prawnget kinong yalam ki jong pi ki ba pi dan kilong hakmat ki ma pi pen sngap nama kata kadai kajing terang kajong ki ya pi ba pensam